Menteri Ketenaga Kokot Kekia ba Wailat Miki ulaong ba kajing keren kadang yat banyak penbaj halor kajing khang talagi trai jaka ya ke PHC hanongur wailengkot. Ulaong ba umtip hakapor bagi ai jaka kia soy sos kular hakano karukam. Namar katum kajing betha nak kendon jangka personal department ya kano kalongying jungki trai ki ba ai jaka kede ben ai kam sorkar tang ka wei. Kumta ki ong bagi trai jaka jong ka wailengkot PHC lese kia soy sos kular banai ar teli ki kerteng. Rai hadin ba ka personal department ka blap tha ban penskem no ai ki kalap ba ki don arngut na katu ka longying ki bayo kam. Kumta katanat kampriang na kata kadau ki hapan weng kam no ya ka wei ka kerteng jong ki trai jaka jong ka tei PHC. Ula kan turu ai ki tu ki trai jaka bakin ni trai lang kumbala tha na katanat nambala da ailat ya ka wei kan kata lang ya baro bat kenang bakan long ke jing mentoh ya ki pat ba ki badon ha ka tei ka thai. Ula ong ru ba ya ka ni ki dang ya kren ban ya penbaj bat ki trai jaka. Ta namar pa pi namar nimtip namar ki don ki kini ki hospital ki CSC ki PHC le di hospital piskau thu ha por ba yu bon ki dei ki jaka ba ai ki trai jaka. Ha ko to ko por kum no ki assign agreement no ki assign no nimtip se don ki we ki jaka ki assign to min ai kam way don ki assign ai kam ar ai kam lai tamba piskau thu ba menta namar ni hab ya jak kum ka notification to personal department. Ha ko personal department ni ko ong sai ba ya kinu ki ba ai jaka. Tengila ban ai kam sorkar way. Mon ko family ko family. De ki don ke case kini ki yu ba na ibat ba kan na kini ki yu ki ai architect. De hadin malami itu personal department ba pan scam mo man rise no ya kini ki after 2007 ya ki staff ki bantre ini haban ayu no haban withdraw no. De hadin nang tu tingi lab bana ketu bacaka mon armut ki yo kam the personal department kan nomor ya for the land owner only one post kan you. Dan kata kadau tu ki haban withdraw no ya tu ka wei ka tertek. Dan kata kadau tu ki try jaka pat ki dang ki keren nomor bagi nang le ki hak tu ka por menu ya keren menu ya ayu ngimtip inang pan persang pan find out ya kata datang wangi ya jakum ka order ka personal department. Menta ka jingin keren kadang ayu ni minang persang pan wat kalat ba ngin solve temar pihak pan sengutu hang ni ro nomor ba kani ka dada nilai hang ni gawe ka ayu. Then it will reflect for all others. Tinggi hak modi kat kum ka kundon lani kat kum ka rules and regulation ba program personal department. Disebut ada kini kita raja hakim place ya ketu ke jaka ya ketu ke PHC halo kam dei ke jingdu nong ya katanat pan bat kam tam itu kinung song senong tu taruh ade ke jingdu nong ko bakrau ni nang persang ban negotiate mata ni nang persang ban keren ni nang persang ban satu nomor because we don't have anything but try jaka ani kadai purely direction for the whole state ndai tang ya ketu ko wei ka PHC ni ke CHC kani kadai ka direction for the whole state mentang inang ya persang ban ya negotiate inang persang ban baik ban ayu pan penskang thu ya ki ba ki maki ro nga karpat ki ba ki devan skang thu ba kani ka jing ayum dai tang da na mata jong ki rei kadai ka jing terku ma kadai ka jing ai ka jong ki kadai ka jing terku ro ikatu ke area ma nga midang persang ban ya negotiate na tamat nga ngai skem ba tarai kin sapoi siya ka jing skang